Kohanmen kopara ha u Jesus Christ menta kesngi kadai kesngi kebakadu jong kaayam pasca lashai i rake ya kesngi Pentecost Tehakan kesngi sachise nutrai lingba ka jingpule na gospel jong Yohanes kalanong ka baarpwe kalain ka baarpo hadu arpusan Upen kan mau yang badepi kajing don kam ban bud yau trai bad ban le ya ke kebangi dai ban le ha kajing klem da nujor kakam kabangal dai ban le dalade bad kakam kabakiwe ke dai ban le kakam kabau trai lapan kam ti yang nga dai ban le kata ngam dai ban tuklar lane ban perkat na kebanta kakam kabakiwe gile kane kaba ngiyo i kabau jisu kwa yang i ban snutu haba ulapha yang i ban lej ban yalap i gospel lane ban yai piteng ya kakam mission kaba mau lasdang ha kane kepertai ngiyo snyo haba Petrus ukli syapang u ta usanran ubau jisu hadu kata Syapang jung upat menong kumno. Ujisu ong salay me perkat ayu. Balay me kuslay nagabanta jung u. Me day ban kuslay nagabanta gajung me day ban bud yanga. Kane kabau Jisu ukran syai ha u Petrus. Ngiyo ipat kisenran kibadon hangta kisnutu bakla ya ke kaba ujisu ukran ha Petrus. Ujisu umsha ya Petrus bamau un perkat lane un kuslai bamau un nujor yala kajong kajing bat kakam kaba lapan kamti yu bat uta weipat usenran lane bat ki weipat kisenran kohanman ko para kane kabangi de banshim menta kasngi bat kane kade kajing khot kajung Jisu yanga badapi kumbangi lapuson hakine kisngi utrai ulakhot yangi ban bud yu Badu try nangkwa susu yangi ban pen sisa ya kata kajeng it kajeng yu menen ngiyo i ban yos ngau Jisu kren ha Petrus daka bekeli ya kata kajeng keli hadu laisin sisa me it yanga sisa me it yanga sisa Petrus me it yanga kane kajeng keli jung Petrus kajeng keli jung Jisu ha Petrus kanang khot kanang wer ya Petrus banang ai kajing it kajing u bat kumcuru yang abadepi ngitip ban ngilas ngutho ya kata kajing khot kajing Jisu kajing penkamti kajing u yangi ya kata kam yalap ban lek keleng ban yalap di gospel ban khot ya kiwe ban wan show Jisu dai mata kadang Jisu manta kasngi kwa yangi bangin phaiden kwa yangi bangin pechawe kwa yangi bangin nujor bat kawe kakam kabakiwe kile lane kawe kakam kaba Jisu pan kam ti ki hanrei ngi don kam banang yai i jo Jisu nginang don kam ban penraham ya kata kajing i kajing u lengba ki kam sakri jungi lengba ki kam ke bangile man kasngi kakam kaba phile kumukpa haying kata gade kakam kaba utrai lapan kam ti yepi lengba kane kakam kaba phishim ti haying kumukpa phi pendap ya kakam ram gajong phi pimdai banujor kakam ram kaba pitrei lane kaba phile kumukpa baniyo nujor lane ban pej ya kakam ram kaba kakmi kale kakmi kade banle la gajong kakam ram namar kane kade kakam ram kabau Jisu lapan kamti ka balengba kane kakam kaba maka kan pendap ya kata kakam mission ban yalap ya gospel gajong trai bat kan mau mapi ukpa kata kaju kakam ram kaba phile kade kakam ram kaba pi haban pendap ban yalap ya gospel lada pitre haka imlang kaselang lada pitre haki office lada pitre ha school lane la pitre haki kam sorkar lada pitre hagi kam lengkha jungpi baro kita kikam kiba pitre kidei kikam kibau Jisu lapan kam ti yepi bat kan mau lengba kane kakerdan ka bapidan lengba kane ka jingtre ka bapidan lengba kanu ka kam ka bapishimti ha ka jing ka jungpi
kan mau babaro kide kine ki ba pidon hagi jing em kide ki ba trai ul kamti kamdei ka ba pipiyo nangno kamdei ka ba mangayo nangno kane ka kam jonga ka bangatrei kumu padar haparish kum unong hikaya school lene kumu taw nong yelap yaktin nga jonglei kamdei ka bangayo nangno kamdei ka ba mangahi nga yo lechim nangno Henry utrai ulapan kamti yanga utrai ulapan kamti yapi. Dain matakadaw bonsin ngipat ngisngutu bakla ya kane kajing sisha kabaw utrai ulakot yangi. Ngi hajaka bangin puson hakajaka bangin pendep ya kamram kabaw utrai ulapata yangi. Ngi prasang bantu kelar ya kam jong kiwei. Ngi persang banian ujor kakamram kaba ngangale bat ka kamram kaba kiwe kile ko hanmen ko para menta kesngi token ngin pensisha ngin pen urlang ngin pen pau perthai ya kata kajing ij kajungi yotrai ya kata kajing yai bud jungi yotrai kumbau trai ong ho Petrus bud yanga kata ka kamram kajungpi le kat kabang la ITP token ko hanmen ko para ngin pen pau ya kata kajing bud ngin pen pau ya kata kajing ej ngin pen pau ya kata kajing sakri kajungi ban ngin pen pau perthai ya ka kam ka bautrai ulapan kam te yangi ban yelap ya gospel da ka bangile la ka jong ka kam klem da tuklar ya kam jong ki wei klem da nujor ya ka kam ka bangale bat ka kam ka ba ki wei kile namar utrai ukwa yangi bangin long kisaki ki basisha lengba ka jing saki ka basisha ka jungi na ka banta ka boram ka jung trai na ka banta ka hima ka jung trai ka wanra ka jing kurku ha ka prathai baro ka wanra ka jing kala ha ka prathai baro ka wei bat kirpange ha ka jing em ba marwei junga ba jung phi ko hanmen ko para to ken ha ka ne kasngi ngipan ka jing ei ngipan ka jing kurku ngipan ka bor ka jung trai khnang ba manga mapi ngila ban le hak ban pendep pura ban pendep janai ya ka kamram ka bautrai ula ayengi ban bud ya u ban ya lap ya ka gospel ga jungu klam da pet ya ka kam jong ki wei and you Jesus Christ